kabapnai yang apa ingilang iwe idon na kani kapor chung jing puli pusan tin ka chung lei ka devotion nga ai khu lei phi iwe ka karteng thiang tam ka chung try jing Jesus ka banta ka bangadon ban bu kum ka nong rem ma kani stem bani puli ka tin ka chung lei kalong ga gospel ka kum Marcos kalong ba khandai ka khot khat sau hat wa khandai kani ka banta kai thu yingi sipang ga jimpun khia Jisu ya pangbor habing pet hakat khot ka ba arpo pra ka long ba khandai ka ong kum ni habu Jisu la lek ti hapo yin ki suran jong Jisu ki la kali jar yo Jisu balai bangi ngimla ban beno yo kata ka long ka jingkli ka jong ki suran yo try jong ki Jesus habing pet yakani ka bantang syam bahadin bu Jisu lawan naka jaga bu penkeladur yu habule donlang ki senran ke jungu Petrus Jacob Yohanes kat bagi dang litlang syaurum bejrong hangni kali iru hagani ki jing penkeladur yu Jisu yu Elias lem bat yu Moses bat kidaya keren ba Jisu gospel Marcos nom bakhandai kot kabar ki senran Jisu kelaya sai ikin nong tho chapang ga bor ke jingpen khia khamtam kini kin nong tho ki persang ban swar chapang Jisu ban swar chapang ga bor ke jong Jisu hagra ka por lawalam yoi kunna uba don bensim bom nang kren play thu bo nu kunna sei bo lam u lempan yaladi usai ter thu ukariya ikibnian bat unang swai ru nang tau ju peno jendei ru yaladi hakading mereki ban penjat yu nang taru nadu dang khna ulong kumni tukpa jung lu khna lawan ban kerpat isnei ban yaram hakmat ju kisenran handai senran kimla satia abadon ki bamat kum kini ki jimpang kalau ngau jinge ka bakhrau skadiye khamtam ki bayo kum ki jimpang kisenran ki bapli kimla hoi ikan mau Jisu pula perkuk bori lagi senran ijomu bagi laban le kamba namar bagi don bu Jisu kadi kicat kila IT ya kila ni ban la ban penkot ya uni khna ba pangbor rai ong ka tin ke jong blai ki senran kimla satia kai katau kulong namar ka jingbom ngai badu Jisu ru habu tip ya kani ulas ngausi ye namar ba kimla panyarap yu baru hap ban lehi daladi namar kata bagi senran Jisu kimla ban penkhia kidap ta ke jing sosi makiru badai hang ni ki poi sika jingdu jingkermen barhag ni ka por ki phai chu Jisu badai hang ni Jisu wan ban ai ke jingkermen yel ki jong ki senran bu ai ke jing tingen hapdeng jong ki jingdu jingkermen hapdeng jong ki jing syajok ki senran ki dan hapdeng jong ki jing syajok kimla ban penkhia ya uni khna bapang bun para ngi ki jonga kum ki senran kum Kristan ngi ju syajom para ngi syajom ngi du jingkermen kum balong ki senran dengan next step ka pamenta tungin ya phai ngi penken mau yang ngap dengi kene por tungin pet ki dau ki papulong ki senran bat yang ngap dengi ngi syajom ka penongkong ka dau ka long ki jing syajom ke jonga pe jongi pe jongi senran kadi ke jingbom nge nyimdan ke jingbom nge ke pas ke jing nge ke pas kem ngidan ka jingbom nge ma ka tau Jisu ong ka lanong ha ka ni ka lanong ka khandai khat ba khat khandai phi ka pateng ban riu bom nge sa kat no ngan long bat phi sa kat no ngan sya ya phi ong Jisu Jisu la dong kat lagi jong senran ba pedeng ki bubun ke jing nadu blokhot yaki banok ki senran bagi nombut ke jungu handai kidang don kani ke jing atatin ban ke jing bongen kum ki senran kum ki bangen kum ki nong yalam bon ap deng jungi ngilong ni seriem kum ki senran ke jung Jisu ni syajop namar ngidon ke jing bongen ke jing atatin hab ni lek penduai laka mentagi bapang bestom ki bama ke jing ya jing tenju bon sin ngimla ni syajom namar ngidon ke jingklon ha ke jinglong
jongi kum ki priu parang mi bi ane ka stamp ka bamta gadon bang pen kan mau hangnu ru abang idon ngin don ka jinge hau jisu ubla job ik perthei kum ki sanran bat kum ki bangai ka pen kan mau ya nga bingi bat kum ki nombut yung jisu mangi de ban ka jinge ka scam hau jisu bla khat yang nga bingi kidau chung ki jing sha job chung ki sanran kristan lu kalong ka jing bong wat ya ka khamat ka jong try ilaban kali balai ki sanran jisu ki sha job apa ki but yung jisu kat shabu jisu lain ka jubab kalau bagi senran yung jisu bagi but yung jisu kim shimla pandam haka man ka jong jisu banduai ni kan mau abu jisu dang le chak per ka semani banduai la ino shipor ki senran la le banduai kalau jong pau bah pening ren dau lau jisu la pai usyam ban bagi senran ki yo thia gospel kat kum Matius nung akun riu kat saupo wanti kita ki senran usyam bagi yatia jisu om hakat khot ka saupwe to sharai to duai pa phin nam le shapo ka jing pen shoi nama kata jisu kwa ba kum ki kristan le senran bangin sha jom jisu kwa yang i banduai jisu le banduai pur bor halu jong pa ba happening khot yang ap yang i bangin yai duai but pen kan mau yang ka shidi ka jong pol si tasni ka ban kong nang ba we inong kong khat ba khat nyo tu duai klem da pun ka we pa ka daw we jing sha job jing senran kristan ka long ka jing bom ai ti lut hau jisu ka jing ai ti lut ka long ka ba don kam e ka jing im ka jonga ka jing kum ki kristan kum ki bangi lani kum ki nongbut ka jing jisu ki senran jisu ki don hasanda jing jisu hakipol baro nrei kim da don kita kam sim chu ka jing ai ti lut nakam taki kam ki bu jisu la pensya taki pa kumta ki du bono ki sha job no namar kim shim ai tilon hau jisu wan la ki la but yu hakti hakjan de namar kata ki sha job kim la ban pen khia yo khuna ba pang bun namar kata ka cuba ko jung jisu haki senran kalong ngin pe ka lanong ba khandai ka ap khandai la ong hati haki yo kenja uni mla ban penmi no da eru em nrei tang da ka jing duai bat ka jingin de namar bagi senran kim shim lai tlu da jisu namar ki senran ki ma ka jing du bor bagi ma ka jing sha jom ha ka jing em ka jong ki namar kim shim lai tlu ha jisu namar ta ha ni ka step ka ba pranai bangi don menta la khat yang ap yang ibin yit la di shimet ha bangi long ki senran ngilong ki kristan bagi nongbot mu jisu ka jingkeli ka bang idon na ka por ka long hatu idon em ka jinget ka skam hatu ni don ni duai ne am ka donut ka ba shisha but hatu ni aidilut ne am ka mon ka ba khoi ka jisu kum ki nongbot ki jong khnang bangin job ki jinge ban job ki jing pen shoi jisu khat yang ap yang ni hakni ka step ka ba thamai bangin pen thamai la ka jong ka jingim bangin yit yaladi in aidilut hau nino ai ki barim ban ngin khmi ban ngin phai no in pen no shika ki ba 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 shika thamai kumbo pol haka shiti ki ngu shika nongrum ka long khat an khat banong kong ka ong na mar kata ka karpat ya phi ku parabngi na kita ki jing snei ki jong play ban ai ti no ki mek ki jong phi kum ki jing knya ba im ba khu ba pen sngu ba e yo play leng pe ya ka stiu po chi no koren ga an ka lanong ba san khat khat nyaw pen kan mau yang apa ini ba komta la dau e ru udon au chris ulong jing thau ba thamai ki ru ki ba rim ki la du no akmi ki baro ki la jelong ki ba thamai namar kata hakni ka por ban ka step ka bomta rami ki jonga ki ba yo sngow ba ki ba pe ni ka khubor ka step la khat yinga ba ni we ba in phai shu jisu long drive du play jongi uba ai ke boring i bangin job ki bor ke jong paman ngin job ki bon soitan bangin um sha job hakinunu ki jing yale ki jongi anda happy don but me baru jisu long drive long pedim jongi ngin job ya ka perthai ha ka perthai ka badap ki jinge bagi jing tenju ki bangi yale hakini ki sni ki pamenta namar kata la khat padinga bingi bangin pentmai
yala di shimet ino ki jinglong ki barim baro dagin pai su jisu bolong kum jing thau batmai min IT hau nadu ka donun ka besisha ka ba jisu khat yenga bani ka step ka pementa kalong bagin IT hau nongrai shaman sim hagi jingrai KHB nomor aspa nyo prawai lagi jing IT hau jisu jisu nong penim junga ngawan bansno tang hami ai kas nam bakol ko try kan bats kem yanga hakrung jumi man kas ngi man kapor ai ngan sngo nami kapor ai ga jimi ba jumi kante yanga hajan e jumi tu blame ya rab yanga yangi banginum sya jom ringin yan lang rengkat bu jisu ubalong nong yalam bangin jom ika perthei ka badap ke jinge tenju badi gibor ke jong boman ni syaitan ni job aga kateng ke jong jisu plen ke khu nam ka buram ke jong amen ngini wai au blei bok pa jing bap neng ban pat se sina khaman chume pan aingu yemi blei lengban ga por ka bamenta ni dan na khamat chume ya ka ban yo ban ya slok ban mi sipor oi da blei ni man ke jing yalam ke chume iman ke jing ron kan ke chume mami milong nong chom bul job yu ko thei le job yu ke jing ham bul mi pat na ke jing tan pat mila mi pat ko try na ke jing ta pa ke sngi ke balai pat ka ke jing job thiau ke chome le job yu ko thei le job ki bor ke jong ba man setan tu rap ablei na makata yang ilu bangindon ke jingit ta hami u jisu bom ju sha jom milong nong job yu ko thei pat rap ni ablei ngin shania tang hami batang mahmi hami puli ni ka tiang ke jong hen ka step ka meta dan apa dengan jingdu jingkermen irap ablei ngi hami ya lang pat mi indan ke jingkermen ke baskem bangin job iki baro ki bedan ke jingim ke jingi problem ya rap namta kini ki baro pat irap ablei ngi ni nang la ban phai chemi ban shani hami ban IT dang hami ha ke jingim ke jingi ka mamala ke sni diang ko try ke jingdu ai ke jingi ma pi pop ke jong ha ke jingi lang ke buan syam ke jingim ke jingi tuai ngapan kini baro tu jisu mentas bom tu amen